Ujumai ubashirkai balapan kenyu kabala penyap yaki breu kabala ja ha Myanmar men ha kasing thodeng jong katayo kabala dep. Kilat petai kubor kila ong bagi nong pelai im kitang wat jor yaki breu kibala im ha Myanmar hatin gajing kenyu jumai kabajur tam ha ki ying kibala syak penpra palat sispa asnem. Palat kan respa angut kibreu kila yap haduk ke kubor kabamenta layetu kibor dei pej. Katran wat banyak ka Geological Survey ka US kala antat baga jingyap kelaban poi saka 10,000 ngut kijing persang man ai kijing irap ki bakerki kila sak hanglat ru namar ka jingduna ki kor kibor ni ki mesin ki bahe ka Myanmar ka we negeri ka baduk tam ha Asia kala sak hanglat sibon na ka perthai da ka sarkar sipai jongka ha ki sausnem jong ka thma po ying umen au kunong yalam jong ka sarkar sipai ulapan benai ka jinglong jingman ka bakerki ba ulapan pau ka jing kerpat ka baduna ba banyo jing yarap ha ka jing khot ka bapli ya kino giseng bar ki jai benreu ki bakwa banwan bat yarap ya ki breu ki badan kam jing rap hapo kari ka jong u habapan scam ya ka jinglong paralok bat ka balas lembha bat ka Myanmar hadin ka jingki jumai kari China kala ong ba ka kanhun plak im bat dong sumar ka badan lai pnyongut ki dekhot ka de ka kanhun plak im ka baningkong jong ka perthai ban poi sa ka negari ha ka step sing sai jan ka kanhun ka don sis pa khat artli ki tiar wat banya ya ka jing im ka bapura ki tiar pentip lupa ya ka jingki jumai ki satellite balak banra ki drone bat ki we ki tiar ai jingrap kerki laban rap sisu ka CCTV katba kisis pa khat prangut kinong sumar lapha na India menta kasngi bikin hiar ha kanong ba nai pedau bat kin lek samandale kanong ba ka bajantam bat ka jaka balajia ujumai lapan poiru ya ka kunhun wat bat pelak em menta ka step rengkat bat adli kiling ki paket ya ki jingirap ong ka kubor jong ka tnat kambari jong kari India laung bakin sabot saki we pat kiling swing ki paket jingirap sya Myanmar Vladimir Putin ulapha ya ka jing solem Siya unong sensyar sipai jong kategori kat kum ka kubo nagatas. Katnat patai kubo jong sarkar Russia ka Russia kala kular manpa da ki lingsoin da ki tiar jingirap bat ki breu. Kumju u Presiden Donald Trump ula kedawi ketika jingki jumai ka basirkai berulaong ba ka US kan yarap ya kari Myanmar. Kadai ka basniu sisha bat ngin sa yarap ngilada pan keren bat kari. Ulaong hakinong thok kubor. Kiwe pat kilapha jingirap ki kentup ya ka European Union kabala kular banai R.1 million euro kom ka jingrap kerki ka baningkong kom juro ka South Korea Malaysia bat ka Singapore